Meghalaya Post.news Kipai ba ki bosong basa hakisnong bapher hagathan rani bari shalyang Assam kila persha ekjingkan turput ka Meghalaya shakati gathan hakaba kila kno ru da kabaong ba ka Meghalaya kala kan turput shakati gathan leng ba ki kampenroy kata leng ba ki lenti ki sungkin ki surong ki umbam umdi lambat shibun ki weipat ki kampenroy kate gathan rani bari yakabala kno ba ka Meghalaya kala kan turput shaki benta ka Assam leng ba ki kampenroy kadai kabahab hakhaput ka Meghalaya bat Assam kabahab hajurang constituency bat kabala mikmat daw ba sasana sotun kumu MLA bat ubalong ru menteri hak sarkar jela halor kate gajing turput ka Meghalaya sha kishnong ki blahab sha Assam ki brio naga jela Assam kila pentip sha ki board district ka Kamrup bat ki bala panpaw ba ka Meghalaya kala kan turput sha bapalan sha kate gathan hak ba kala kan turput hak dur jong ki kampenroy sha baro kishnong khaput ki badan hak kate gathan ba khaput ka Meghalaya bat Assam bat ka bahab hak jirang constituency hak bai dei bat kate gajing ujor ki brio ku jela Assam sha ki board district ka Kamrup nagalyang ki board punya district Karibhoy ya kebala yalam do Raja Brahma additional deputy commissioner Karibhoy nang tau ba Eric Kharu magistrate bat ubadeiru ubidio ka umling blong kilalet ban penlong ya kajingalang bat ki board punya district ka Kamrum ha ka ba kajingekran ha padang ki board district na Karibhoy bat Kamrum kalong baki kampenroy ha kisnong kaput omla ban khang bat baki dei banya ben shakman Meghalaya Post.news